nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad ha barabor junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shon shap ha nga ki nyngkong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmyntoi kaba hynriew to ngin pyrkhat shaphang ka Maria kaba pdiang ïa ka met ïap jong U Jisu ha ka kti jong ka. Ha kane ka jingmyntoi to ngin buh jingthmu bad aiti kyrpang ha ka Maria Theisotti na ka bynta u Pa Bakhuid, ki Cardinal, ki Bishop, ki Lyngdoh bad ki riewniam baroh ha satlak ka pyrthei. Ngin aiti kyrpang ha ka Maria Theisotti ba ma ka kan ïasaid na ka bynta jong ki, ba ma ki kin don barabor ha ka met bakoit bakhiah, ba ma ki kin nang lah ban pynphriang shuh shuh ïa ka ktien jong U Blei ha baroh ha satlak ka pyrthei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad ha barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shon shap ha nga ki nyngkong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga ban pynthymmai ïa nga. Ka jingmaïa kaba hynñiew. Ha kane ka jingmaïa to ngin ïa pyrkhat shaphang ïa ka met ïap jong U Jisu la tep ha ka jingtep bad thymmai. Ha kane ka jingmaïa to ngin aiti na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ha ka neibneng, ba ha kane ka sngi katba ngi dang shim bynta ha ki jingduwai ki jong ngi, ha ka jingmane jong ngi ïa U Blei, ïa U Jisu, katba ngi dang sngap ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, ai ba lyngba ka jingïasaid lem jong ka neibneng ngin ïoh ïa ka jinglaitluid ha ka jingim ka jong ngi. Ngin lah ruh ban pynskhem, ban ïaineh, ban pynroi ïa ka jingngeit ka jong ngi ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Bad ai ba lyngba ka jingïasaid lem jong ka neibneng ha kane ka sngi ngin ïoh mad kyrpang ïa U Jisu, ngin ïoh mad ruh ïa ka bor jong U Jisu. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, mynta bad ha ka por junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar ha nga ka diengmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Khublei ko Syiem. Ko Kmie ka jingisynei, ka jingim, ka jingthiang, ka jingkyrmen jong ngi. Khublei shaphang ïa U Khun jong phi, ïa kiba la pynkhang pha shaphang ïa u Khlem Sngewsih, bad ïa ka ïam ka dei ka khlem ba jaw mat. To pynphai to kumta kane ka sa jong ngi na ka khmat ka isynei jong pha sha ngi. Bad hadien kane ka jingpynkhang pha, to pynim ïa U Jisu u soh ba kyrkhu ka kpoh jong pha. Ko Maria ka thei sti ba sbun ba jemnud bad ba thiang. Ka Litani jong ka Kmie ba Sngewsih. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Blei U Kpa na bneng. To isynei ïa ngi. Ko Blei Khun ba pynim ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ko Blei Mynsiem Bakhuid. To isynei ïa ngi. Ko Trinity bakhuid uwei U Blei. To isynei ïa ngi. Ka jubab ka long, to duwai na ka bynta jong ngi. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria bakhuid ba la pun khlem pop tynrai. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bakhuid jong U Blei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Khrist. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Nongpynim. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba Sngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba isynei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba shitom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngew marwei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba shah kyntait. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba la dung da u sum ka jingsngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki martyr. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie kiba shem jynjar. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingtngen kiba sngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongïarap kiba duk. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongïada ïa kiba la shah ïehnoh beiñ. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongkynpham ki riewkynthei bad ki khunswet. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkoit kiba pang. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkyrmen kiba shitom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jaka rieh kiba pait lieng. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jaka rieh ki nongpop. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkyrmen kiba duh jingkyrmen. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingisynei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ka jubab ka long, pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingduk jong pha ha jingïoid ha Bethlehem. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Pyllait, lyngba ka jingsngewsih jong pha haba ïathuhlypa u Simeon. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingphet rieh ba sngewsih jong pha sha Egypt. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingkhuslai jong pha haba pha wad ïa u khun ba la jah ha tempel. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingkhuslai jong pha haba pha ïohi ïa u khun ba shah ban beiñ. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingtieng bad ka jingkhuslai haba u khun jong pha u shah kem. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingshitom jong pha ba la pynlong da ka jingshet kylla u Judas bad ka jinglen u Petrus. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingïakynduh ba sngewsih bad u Jisu ha ka lynti diengphna. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jinglanot ba ka dohnud jong pha ka shitom haba shah sahnarphna u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingpisa bad ka jingïap U Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka waitlam ka jingsngewsih kaba sam lyngba ka dohnud jong pha haba ki la dung ïa U Jisu da u sum. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jinglynñiar ïa ka met ïap U Khun jong pha uba thiah ha shadem jong pha. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingsngewsih bakhraw ha ka jingtep U Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ki ummat kiba tuid na ka bynta U Khun ba ïeit jong pha. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingpyndem jong pha ha ka mon jong U Blei ha ka jingsngewsih baroh, ko Syiem ka jingsuk. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Ka jubab ka long, ngi shaniah ha pha. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingtynjuh jong ngi baroh. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingpang jingshitom jong ngi baroh. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingsngewsih bad jinglanot jong ngi. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingdonkam bad jingkyrduh jong ngi. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingtieng bad jingma. Ngi shaniah ha pha. Ha tmier ka jingïap. Ngi shaniah ha pha. Ha ka sngi shah bishar. Ngi shaniah ha pha. Ko Khun lamrot U Blei uba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. To map ïa ngi ko Trai. Ko Khun lamrot U Blei uba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. To sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Khun lamrot U Blei uba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. To isynei ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu Khrist, ba ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong me, kaba shah dung da ka waitlam ka jingsngewsih ha ka jingshah shitom jong me, kan kyrpad ba men isynei ïa ngi mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Sngewbha ïeng. Ïaroh ïa me ko Jisu. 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 Ngin rah ki kti baroh artylli sha jrong. Te ngin ïaroh ïa u Jisu mynta. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Mane ïa me ko Jisu. Ngi burom ïa me ko Jisu. Ngi burom ïa me ko Jisu. Ngi aiti ïa me ko Jisu. Ngi aiti ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me Aba ko Pa. Ïaroh ïa me Aba ko Pa. Ïaroh ïa me Trai Jisu. Ïaroh ïa me Trai Jisu. Ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Haleluia. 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 Ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Ïaroh ïa me Aba ko Pa. Ïaroh ïa me Aba ko Pa. Ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Haleluia. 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 Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa u Trai. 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 Burom, burom, burom ïa u Trai. Burom, burom, burom ïa u Trai. Ai nam, ai nam, ai nam ïa u Trai. Ai nam, ai nam, ai nam ïa u Trai. Aiti, aiti, aiti ïa u Trai. Aiti, aiti, aiti ïa u Trai. Hale, hale, haleluia. Hale, hale, haleluia. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa u Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa u Trai. Ngi ïaroh ïa me ko Pa. Ngi ïaroh ïa me ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem. Hale, hale, haleluia. Hale, hale, haleluia. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Haleluia. Haleluia. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi pyndonkam burom ïa me ko Jisu. Pyndonkam burom ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me Aba ko Pa. Ïaroh ïa me Aba ko Pa. Ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Haleluia. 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 Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa u Trai. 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 Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa u Trai. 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 Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Jingsbun ïa u Trai kam kor ïa jingim. Jingsbun ïa u Trai kam kor ïa jingim. La la pem shyntur ngan wan ïaroh. Jingsbun ïa u Trai kam kor ïa jingim. Jingsbun ïa u Trai. Trai. Haleluya. Haleluya. Ngi ïohi ïa u Jisu. Ngi don burom ïa u Jisu. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para baieit, ka step kaba suk kaba kmen ïa phi iwei pa iwei, khamtam eh ngi ainguh ïa U Blei, khamtam eh ba u la ïalam ïa ngi sha kane ka jaka. Te nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei, hooid kane ka dei ka por kaba shit, hynrei kane ka dei kata ka por ba ma ngi ngin ïaroh. Ngi kynmaw haba ngi pule na Ki Kam jong ki Apostol, haba u Paulus bad u Silas ki la ïa duwai bad ïa rwai ïaroh ïa U Blei. Bad ma ki, kiwei pat ki koidi ki la sngap ïa ki. Bad kaei ka long ka kam phylla kaba ma ki ki ïoh hangne ka long ba ki jingkhang baroh jong kata ka phatok ka la plie bad ki kynjri ki la slor noh na ki koidi baroh. Te na kane ka daw ko hynmen ko para baieit, ïa phi baroh nga kyrpad kaba sngewrit ba ngin ïashim bynta lang kane ka jingrwai ïaroh, wat nym pynlehnohei ïa kane ka por, khamtam eh kane ka dei ka sngi kaba khatduh jong kane ka convention ka jong ngi. To ngin ïaleh pynrung khnang ba kita ki kynjri jong ka jingeh jong ngi kin lait duh noh baroh phar, khnang ba ma ngi ngi long shita kita ki khun jong U Blei kiba mane ïa U Blei da ka jingaihuid. To ngin ong biang sa shisien, ngi ïaroh ïa u Jisu. Ngi ïaroh ïa u Jisu. Nga kyrpad tang ïa phi mynta, ngi ong, ngi ïaroh ïa u Jisu. Ngi ïaroh ïa u Jisu. Are, kumta sa ka sur jong phi, phi ïaroh ïa U Blei da ka sur kaba kham jam. Ngi ïaroh ïa u Jisu. Ngi ïaroh. Haleluya. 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 Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai, ngi phah plie baroh. Khie ka met jong ngi. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai, ngi khie ka met jong ngi. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Baroh lang, baroh lang. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Pynkhie, pynkhie ka met jong ngi. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Haleluya, Hosana. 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 Jingsbun ïa U Trai, ngan khot ïa jingim. Jingsbun ïa U Trai, ngan khot ïa jingim. Nga la biang shyntur, ngan rwai ïaroh. Jingsbun ïa U Trai, ngan khot ïa jingim. Jingsbun ïa U Trai, ngan khot ïa jingim. Jingsbun ïa U Trai, ngan khot ïa jingim. Nga la biang shyntur, ngan rwai ïaroh. Jingsbun ïa U Trai, ngan khot ïa jingim. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Ïaroh kyrteng jong u. Shong hok, shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Ïaroh kyrteng jong u. Ïaroh U Trai. Haleluya. Haleluya. Ïaroh ïa u Jisu. Mane ïa u Jisu. Ngi pyndonkam ïa u Jisu. Haleluya. Haleluya. Ïaroh ïa u Jisu. Ïa nang ïa u Jisu. Haleluya. Haleluya. Biang na me shad khyndiat. Shuwa ba me ïohsngew ka ktien ka jong U Trai, nga kyrpad ïa phi, nga buh ka jingkylli ïa phi, hato ka biang ne em la ngi shad? Sngewbha jubab, biang ne em? Biang mo. Ym lei lei lada mih syep ruh, nga tharai phi la sum mane kam smai ei, namar ba ngi mih syep na ka bynta jong U Trai. Dei ne em? Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Nga pynpoi ïa kine ki khun samla ki jong phi, ki dang pyni sha phi ïa ka jingshad. Sa shad bha, sa peit kumba ma ki ki ïalam. Mynta ngin sang na thapti. Mynta ngin rwai haba ngi kmen. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Haba nga kmen, haba nga kmen, ïaroh ïa U Trai. Sngewsih, haba sngewsih, ïaroh ïa U Trai. Haba nga pang, haba nga pang, ïaroh ïa U Trai. Haba nga khlem, ïaroh ïa U Trai. Ha ki jingeh jingjynjar, ïaroh ïa U Trai. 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 Peit biang sa kane kawei ka jingduwai, nang jingsuk shibit na pyrshah biang, kaba ong, ka jingteng ksai, ka jui tara, ka ksing bad ka nitra. Ka ri peit kitab Salm, ka kren bad ka jingïaroh, ka jingïaroh bad ka jingtem, ka jingput ka turoi ka jong ngi. Mynta pynpeit kine ki samla jong ngi, mynta pynpeit mynta. La peit shisien nangta sa bteng biang. Pynpeit mynta shisien. Ka jingteng ksai, ka jui tara, ka ksing, ka ksing, ka nitra. Ïa U Trai, ïa U Trai, pynsngewbha da ki jingrwai kmen. Da ki jingrwai kmen ngin pyrta. Te mynta ngin sang sa shisien. Naba sang mynta la nang ka long kaba suk ha ngin jingteng ksai. Wei, ar, lai, saw. Da jingteng ksai, ka jui tara, ka ksing, ka ksing, ka nitra. Ïa U Trai, ïa U Trai, pynsngewbha da ki jingrwai kmen. Da ki jingrwai kmen ngin pyrta. Biang sa shisien, da jingteng ksai, jui tara, ka ksing, ka ksing, ka nitra. Ïa U Trai, ïa U Trai, pynsngewbha da ki jingrwai kmen ngin pyrta. Da ki jingrwai kmen ngin pyrta. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Rwai haleluya. To ngin ïaroh ïa ka kyrteng U Trai. Jingteng ksai, da jingteng ksai, da jui tara, da ka ksing, ka nitra. Ïa U Trai, pynsngewbha. Jingrwai kmen, da ki jingrwai kmen ngin pyrta. Rwai haleluya, rwai haleluya, rwai haleluya, rwai haleluya. To ngin ïaroh ïa ka kyrteng U Trai. Haba nga kmen, haba nga kmen, ïaroh ïa U Trai. Haba sngewsih, ïaroh ïa U Trai. Haba nga khlaiñ, haba nga khlaiñ, ïaroh ïa U Trai. Haba nga pang, ïaroh ïa U Trai. Ha ki jingeh ne jingjynjar, ïaroh ïa U Trai. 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 Rwai, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Kito kiba kwah ban pla pop, ki father ki don ha ka ïingmane barim, bad kumjuh ruh ha kata ka classroom. To kito kiba kwah ban leit, leit sha kata ka liang, kito kiba kwah ban pla pop, bad ki paidbah kiba ïeng sha jngai, kaba ba pynwan ïalum lang shane namar ha kane ka por session, brother kin sa wan hiar sha pdeng jong phi, lada phi sa jngai te phin sa duh noh. Te na kata ka daw sngewbha ban don lang bad paidbah ha ka jaka ka long kaba suk ban ïa shong hangto tangba ngin ym lah ban wan kiew sha phi. Lada phi kwah ba ki brother ki wan ban duwai na bynta jong phi sngewbha wan shajan hangne. Hangne ha kane ka liang sha ka diang jong nga don bun ki phlang, phi lah ban wan shong hangto ruh. Sngewbha ban wan shane, ka long kaba eh ban wan sha phi. Lada phi kwah ba ngin wan sha phi, sngewbha wan shane. Bad baroh ki paidbah kiba jngai sa wan shane shajan. Wan ki volunteers sngewbha wan ïalam ïa ki paidbah hangne hajan. Kham suk ïa ka ministry kaba mynta ka sngi bad ka jingduwai baroh kawei. Sngewbha pdiang ïa kane ka jingkyrpad ba ka long kaba seisoh ha ka jingim jong phi. Kito kiba kwah pla pop sngewbha ban leit sha ka ïingmane barim, ki don ki saw ngut ki father hangto, phi lah ban leit pla pop. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Haleluya. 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 Ka jingrwai. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Holy Spirit, God, we worship you. Worship in the Lord our Trinity. Father God, Father God, we worship you. Son Jesus, Son Jesus, we worship you. Holy Spirit God, Holy Spirit God, we worship you. Worship in the Lord our Trinity. Father God, Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, we worship you. Worship in the Lord our Trinity. Father God, Father God, we worship you. Son Jesus, Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Holy Spirit, Lord, we worship you. Worship in the Lord our Trinity. Father God, Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, we worship you. Worship in the Lord our Trinity. Ko Blei ko Kpa, ko Blei ko Kpa, ngi mane ïa me. Ko Blei ko Khun, ngi mane ïa me. Ko Blei Mynsiem, ngi mane ïa me. Ko Blei Trinity, ngi mane ïa me. Ko Blei ko Kpa, ko Blei ko Kpa, ngi mane ïa me. Ko Blei ko Khun, ngi mane ïa me. Ko Blei ko Mynsiem, ko Blei Mynsiem, ngi mane ïa me. Ko Blei Trinity, Blei Trinity, ngi mane ïa me. Ko Blei ko Kpa, ngi mane ïa me. Ko Blei ko Khun, ngi mane ïa me. Ko Blei ko Mynsiem, ngi mane ïa me. Ko Blei ko Trinity, ngi mane ïa me. Father God, Father God, we worship you. Sha jrong ki kti. Son Jesus, we worship you. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, we worship you. Worship in the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord. Holy Spirit, Lord, we worship. Worship in the Lord. Worship in the Lord of Trinity. Father God, Father God, we worship you. Son Jesus. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, we worship you. Worship in the Lord of Trinity. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Hallelujah. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Hallelujah. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Hallelujah. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Hallelujah. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Hallelujah. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Hallelujah. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Ngi ïaroh ïa me Trinity. Ngi ïaroh ïa me Trinity. Hallelujah. Ngi ïaroh ïa me Trinity. jingïasyllok. Alleluia. Ngi ïaroh ïa me jingïeit, ngi ïaroh ïa me jingïeit, ngi ïaroh ïa me jingïeit. Alleluia. Alleluia, ngin rak kti shisha jrong. Alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ngi rak kti sha jrong ba ngin ïaroh ïa U Trai Jisu kane ka por. Hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, hallelujah. Into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus. Come into thee, come into thee, come into me, come into my heart, Lord Jesus. Into my mind, into my mind. Khot ïa U Jisu. Into my mind. Come into my mind. Come into my mind. Lord Jesus. Lord Jesus. Come into thee. Come into me. Come into my mind, Lord Jesus. Come into my mind, Lord Jesus. Ko Trai Jisu, khublei shibun. Ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me. Kham ba me ko Trai Jisu, ba me la pyllait lut ïa ngi. Nga kyrpad ïa phi, khapbrip ki khmat jong ngi. Bad mynta ngin khot kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid hapdeng jong ngi iwei pa iwei. Bad ai ba U Mynsiem Bakhuid un wan hapdeng jong ngi. Wan ban ai bor ïa ngi. Ngi kyrpad keiñ mynta kane ka por. Ngi kyrpad ïa u soh jong U Mynsiem Bakhuid, ïa ba ngi pule na ka shithi u Paulus Bakhuid sha ki Galatia lynnong 5, dkhot 22. Kaba kren shaphang ba u soh jong U Mynsiem Bakhuid u long ka jingïeit, ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingïaishah, ka jingsbun, ka jingkylluid mynsiem bad ka jingngeit. Ko hynmen ko para baieit, ngi pan ïa kine ki soh jong U Mynsiem khnang ba ma ngi ngi lah ban im, khnang ba ma ngi lah ban ïaid ban ïeng, ngi lah ban pyndonkam ïa kine ha ka jingim jong ngi. Ngin khot ïa U Mynsiem Bakhuid da ka jingshitrhem naduh kano duh ka mynsiem. Ba ngin khot ïa U Mynsiem Bakhuid, wan Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Makordor, wan pynsleh ïa nga da U Mynsiem jong me. Wan Mynsiem Bakhuid. Da kaba ngin rwai, da ngin thap kti ïa kane ka jingrwai, haba ngin khot Mynsiem, khot ïa ki da ka jingshitrhem. Ai ba U Mynsiem Bakhuid pynrhem ïa ngi da kata ka bor, da kata ka ding, da kata ka jingpynsleh jong u, da kata ki soh jong U Mynsiem Bakhuid jong ngi iwei pa iwei. Khot ïa U Mynsiem Bakhuid shitrhem kane ka por. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan. Wan Jisu. Jisu Khrist. Wan, wan Jisu Khrist, wan, wan Jisu Khrist, wan, wan Jisu Khrist, wan. Wan, wan Jisu Khrist, wan, wan Jisu Khrist, wan, wan Jisu Khrist, wan. Wan, wan Jisu Khrist, wan, wan Jisu Khrist, wan, wan Jisu Khrist, wan. Wan, wan Jisu Khrist, wan, wan Jisu Khrist, wan, wan Jisu Khrist, wan. Jisu Khrist, wan, Jisu Khrist, wan, Jisu Khrist, wan, Jisu Khrist. Wan Mynsiem, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan, wan Mynsiem Bakhuid, wan. Mynsiem Bakhuid, wan, Mynsiem Bakhuid, wan. Mynsiem Bakhuid, wan, Mynsiem Bakhuid, wan. Wan Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakordor. Mynsiem Bakordor. Wan pynsleh ïa nga da u Mynsiem. Wan pynsleh ïa nga da u Mynsiem jong me. Wan Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakordor. Mynsiem Bakordor. Wan pynrhem ïa nga da ka ding jong me. Wan pynrhem ïa nga da ka ding jong me. Duwai biang, wan Mynsiem. Wan Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakordor. Wan pynsleh. Wan pynsleh ïa nga da u Mynsiem jong me. Wan Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakordor. Mynsiem Bakordor. Wan pynrhem ïa nga. Wan pynrhem ïa nga da ka ding jong me. Ai dohnud jong nga kan rhem. Ai dohnud jong nga kan rhem da jingim ïa me. Ai ka bor jong me kan tuid. Ai ka bor jong me. Wan pyllait luid ïa nga. Wan pyllait luid ïa nga. Ai dohnud. Ai dohnud jong nga kan rhem da jingim ïa me. Ai ka bor jong me kan tuid. Ai ka bor jong me kan tuid. Wan pyllait luid ïa nga. Wan Mynsiem. Wan Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakordor. Mynsiem Bakordor. Wan pynstad ïa nga. Wan pynstad ïa nga da u Mynsiem jong me. Wan Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakordor. Mynsiem Bakordor. Wan pynrhem ïa nga. Wan pynrhem ïa nga da ka ding jong me. Alleluia, alleluia. Ngin thap kti shisha jrong. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Amen. Alleluia, alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia. Baroh kynthei, baroh kynthei. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Amen. Amen. Alleluia, alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Amen. Amen. Alleluia, alleluia. Kum ka ding, kum ka ding wan hiar halor jong ngi, kum ka lyer ba. Kum ka lyer ba to wan beh ha ngi. Kum ka lyer ding, kum ka lyer ding to wan hiar ha ngi. Kum ka wahduid, kum ka wahduid to wan tuid ha ngi. Kum ka ding, kum ka ding wan hiar halor jong ngi. Kum ka lyer ba, kum ka lyer ba to wan beh ha ngi. Kum ka lyer ding, kum ka lyer ding to wan hiar ha ngi. Kum ka wahduid, kum ka wahduid to wan tuid ha ngi. Haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Amen. Haleluia, haleluia. Haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Amen. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Khublei ko Maria. Kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria. Kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ko hynmen ko para, sha ka mon bad sha ka diang, nga don ryngkat bad nga arngut ki ri khraw, ngi lah ban ong ri khraw namar ba ki long ki khun jong U Blei ba la shah pynshlei kyrpang kyrpang da U Jisu, da U Mynsiem Bakhuid, da U Blei U Kpa. Bad ki la wan shane ban pynbriang ïa ka khubor babha sha ngi. Bad ha ka kyrteng jong ka Holy Redeemer Renewal Center, ha ka kyrteng jong ka Mother of Compassion Parish, ryngkat bad u Father Nicholas bad baroh ki paid Khristan jong ka Mawklam Parish, ngi sngewkmen ban pdiang burom ryngkat bad phi iwei pa iwei kiba wan na kylleng kylleng ïa kine arngut. Doctor Cheri don ha ka mon jong nga, Doctor Cheri i long doctor, doctor, surgeon. Ba buh ïakynduh man ka sngi bun ngut ki briew, hynrei mynta saw sngi i don ryngkat bad ngi. Kaba mut u la buh shiliang ïa baroh kita ki kam jong ngi ban wan ban pynbriang ïa ka khubor babha. Bad i doctor i don arngut ki khun ruh ki long ki doctor. Hynrei namar ba u don ka jingïeit palat ïa U Jisu, u la wan ban don lang bad ngi. Kumjuh ruh Brother Sajid u long uba shang kylleng kylleng ban ïalap ïa ka khubor babha. Ym dei ha ka ri la jong, hynrei u leit sha kiwei pat ki ri. Ha kine ki por u la don ha Germany, bad London, bad Ireland, bad kiwei kiwei ki ri baroh ba u pynbriang. Bun, u don bun ki nongbud, da ki lak ngut ki nongbud ki sngap ïa u man ka sngi lyngba ka YouTube. Bad u don ruh kyrpang kyrpang ïa ka sap ban duwai pynkoit. Baroh arngut. Doctor u don ka sap lypa, mynta lyngba U Mynsiem Bakhuid kata ka sap ka long arsha ban pynkoit ïa kiba pang kiba shitom. Doctor Cheri bad Brother Sajid, we are very happy to be with you and receive you, welcome you in our midst in the name of Holy Redeemer Renewal Center Mawklam, but in the name of Mother of Compassion Parish. Ma nga bad Father Nicholas bad baroh ki paid Khristan ryngkat bad ki sister, ngi pdiang burom ïa phi hapdeng jong ngi. Kum ka dak ka shin jong ka jingkmen, ngi pdiang ïa ki da kaba tapti jam. Welcome into our midst. Hallelujah. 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 When you worship the Trinity, Haba phi mane ïa ka Trinity bakhuid, you need to understand what happens. Ngi dei ban sngewthuh kaei kaban sa jia ha ngi. We have body, Ngi don ka met, soul, ngi don ka mynsiem, and spirit. Ngi don ka dohnud. Hallelujah. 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 We have body. This outer realm is called body. Bad ïa kaba ngi ïohi habar ka long ka met jong ngi. There is something inner realm which controls your emotion. It's called mind. Bad ka don hapoh jong ngi kawei pat ka bynta kaba synshar ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ngi, ngi ong jingmut jong pyrkhat ka mynsiem. Very core which is inside you, that's called spirit. Bad ngi don ruh ngi ong, ngi shait ong dohnud jong ngi, wan sha ka dohnud jong ngi. Ka dohnud ka long kaba kongsan ha kaba ngi shem lap ïa U Blei ha ka. Mind, body and the spirit. Bad ngi don ka jingmut jingpyrkhat, ngi don ka mynsiem, ngi don ka dohnud, bad ngi don ka met. When you worship the Trinity, Haba ngi mane ïa ka Trinity bakhuid, Father and the Spirit will dwell in your heart. Bad U Blei U Kpa bad U Blei U Mynsiem Bakhuid un sa sah ryngkat bad ngi. Jesus will move into the emotional realm, mind. Bad U Jisu un sa khie sha kata ka bynta jong ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Holy Spirit will control your body. Bad U Mynsiem Bakhuid un synshar ïa ka met ka phad jong ngi. Father, Son and Holy Spirit. U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid. That's the power of Trinity. Kane ka long ka bor jong ka Trinity Bakhuid. Worshipping the Trinity. Mane ïa ka Trinity Bakhuid. Worshipping the Trinity. Mane ïa ka Trinity Bakhuid. Father God, we worship you. Ko Blei ko Kpa, ko Blei ko Khun, ko Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Hallelujah. Hallelujah. Yes. We're going to sing. Ngin sa rwai mynta. When you are singing, we're going to clap and worship the Lord. Da ka met jong ngi, da ka mynsiem jong ngi, da ka dohnud jong ngi, mane mynta. Bapti bha. Sngewlai ïoh. Ïeit ïa U Jisu. Ïeit ïa U Mynsiem Bakhuid. Ïeit ïa U Blei U Kpa. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, we worship you. Worship in the Lord, our Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, we worship you. Worship in the Lord, our Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, we worship you. Worship in the Lord, our Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord, we worship you. Worship in the Lord, our Trinity. Father God, ngi mane ïa me. Blei ko Khun, ngi mane ïa me. Blei Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Blei Trinity, ngi mane ïa me. Blei ko Kpa, ngi mane ïa me. Blei ko Khun, ngi mane ïa me. Blei Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Blei Trinity, ngi mane ïa me. Blei ko Kpa, ngi mane ïa me. Blei ko Khun, ngi mane ïa me. Blei Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Blei Trinity, ngi mane ïa me. Blei ko Kpa, ngi mane ïa me. Blei ko Khun, ngi mane ïa me. Blei Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Blei Trinity, ngi mane ïa me. Blei ko Kpa, ngi mane ïa me. Blei ko Khun, ngi mane ïa me. Blei Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Blei Trinity, ngi mane ïa me. Blei ko Kpa, ngi mane ïa me. Blei ko Khun, ngi mane ïa me. Blei Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Blei Trinity, ngi mane ïa me. Blei ko Kpa, ngi mane ïa me. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, God, I worship you. Worship in the Lord, our Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, worship you. Worship in the Lord, our Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit God, we worship you. Worshiping the Lord, our Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit God, we worship you. Worshiping the Lord, our Trinity. Father God, we worship. Father, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, we worship you. Ko Blei ko Kpa ngi mane ïa me, ko Blei ko Khun ngi mane ïa me, ko Blei ka Mynsiem Bakhuid ngi mane ïa me. Mother Mary, ko Maria, receive your intercession. Duwai ïasaid na ka bynta jong ngi. Saint Joseph, ko Joseph bakhuid, pray for us. Duwai na ka bynta jong ngi. All the saints, baroh ki riewkhuid, pray for us. Duwai na ka bynta jong ngi. Martyrs of Christ, ko martyr bakhuid baroh, pray for us. Duwai na ka bynta jong ngi. Doctors of the church, ko nonghikai bakhraw jong ka balang. Fathers of the church, ko kpa jong ka balang, pray for us. Duwai na ka bynta jong ngi. We receive the communion of the saints. Da kaba ïasyllok bad ki riewkhuid. We receive the unity of the church. Ngi pdiang ïa ka jingïatylli jong ka balang bakhuid. We are surrendering ourselves under the legacy of the church. Ngi aiti lut sha kata ka bor, ka iktiar bad ka burom jong ka balang bakhuid. Help us to understand the Heavenly Father. Ïarap ïa ngi ban sngewthuh bha ïa u Kpa bneng jong ngi. In the name of Jesus. Ha ka kyrteng jong u Jisu. The name of Father, ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Please be seated. Sngewbha ban shong. I request those who are sitting the right side and the left side, please come to the center so that when we are moving from the stage for the healing service, we can attend you very easily. Lada phi lah ban wan shane shakhmat, shane namar hadien ka session ngin sa sdang ban ïaid hapdeng jong phi, lada phi shong jngai ka long kaba eh ïa ngi ban wan sha phi. Sngewbha lada kito kiba shong sha shiliang baroh, sngewbha ban wan shane shapdeng. Ko volunteer, sngewbha kyrpad ïa ki ban wan shane shakhmat, kito kiba shong sha kine ki liang, hooid ki la shong ha ka syrngiew. In 45 minutes we will be moving to the crowd and praying. Hapdeng 45 minit ngin sa wan hiar sha phi, ha kata ka por phi dei ban long ba la khreh ban ïakynduh ïa ngi. Lada phi shong jngai ka long kaba eh ïa ngi ban wan sha phi. Everyone has to come to the ground. Kito kiba shong wan sha kane ka madan. Ko volunteers, sngewbha kyrpad ïa ki ban wan shane. Yesterday afternoon only we have planned this ground meeting. Father was telling us what we don't know what is going to happen, but we are planning that in the name of Jesus. Ba da mynnin janmiet kein ngi la pyrkhat ban pynkylla jaka ïalap, bad ngim pat lah ban sngewthuh shai ka long kumno, hynrei lyngba ka jingïarap jong ki khun jong ka Mawklam ngi la lah ban pynpoi ïa phi sha kane ka madan. See what a beautiful preparation God has given us. Ba da u dei u Mynsiem Bakhuid, U Blei U Kpa ba la pynkhreh ïa ngi ban ïalam ïa phi sha kane ka madan ban ïa ka ïingmane shapoh. Today is the day which God has given to us. Kane ka long ka sngi kyrpang kaba U Blei u la ai ha ngi. Hallelujah. Hallelujah. So understanding our Heavenly Father is very important. Kane ka long kaba kongsan ban sngewthuh bha ïa U Kpa ba ha bneng jong ngi. Today, we're going to discuss from John chapter 15. Mynta ka sngi ngi kwah ban pynlehh jingmut bad phi na ka Gospel jong u Ïoannis ba lynnong 15. John chapter 15 is the place where father and son relationship has been revealed. Ha kane ka Gospel jong u Ïoannis kaba 15, ngi ïohi bha ïa kane ka jingïadei kaba ngi la kren mynnin shaphang ka jingïadei jong U Blei U Kpa bad U Khun. Nowhere else you can see Jesus as true vine. Bad ngin ym ïohi ha kano kano ka bynta jong kiwei pat ki Gospel ba kren ba U Jisu u long u diengsoh waiñ ba shisha. Even the theologians are wondering why in between 14 and 16 this chapter 15 is added. Bad bun ki stad Blei ki lyngngoh balei kane ka lynnong kaba 15 ba buh hangne ha ka Gospel jong u Ïoannis hadien 14 bad 16. 14, it's about the Holy Spirit. 16 is about again about the Holy Spirit. But 15 is completely agriculture. Ka lynnong kaba 14 ka kren shai kdar shaphang U Mynsiem Bakhuid, kumjuh ruh lynnong kaba 16 ka kren shaphang U Mynsiem Bakhuid. Hynrei balei ka la buh hangne ha kane ka lynnong kaba 15 shaphang u nongrep? We see Father as a vine grower. Bad ngi ïohi hangne U Kpa u long u nongsumar per. We see Jesus as a true vine. Bad ngi ïohi U Jisu u long diengsoh waiñ. We are the branches in the true vine. Bad ngi baroh ngi long kita ki tnat jong kata u wine ba shisha. Hallelujah. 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 This picture is very clear. Bad kane ka jingpynwandur ka long kaba shai kdar ha khmat jong ngi haba kren shaphang u diengsohbait. Father rejoice when we are fruitful. U Blei U Kpa u sngewkmen haba u ïohi ba ngi long kiba seisoh. Hallelujah. Hallelujah. As the Father has loved me, I have also loved you. Abide in my love. Verse 6 says. Ka lynnong kaba, dkhot kaba 6 ka ong, kumba U Kpa u la ïeit ïa nga, nga ruh nga ïeit ïa phi. It's all about father and son relationship. Bad kane ka long ka jingïadei jong U Blei U Kpa bad U Khun. But it's explained in a different format. Hynrei ka la batai da kawei pat ka rukom ban pynshai ïa ngi. Today we're going to read from verse number 15. Bad nga kwah ruh ban pule na ka dkhot na kaba 15. Jesus says, "I do not call you servants any longer." Bad U Jisu u ong, ngam khot shuh ïa phi ki shakri. From the servanthood to the sonship. Na ka jinglong shakri sha ka jinglong khun. If Jesus says, "I will never call you servants," Lada U Jisu u ong, ngan ym khot shuh ïa phi ki shakri. "I will no longer call you servants," Ngan ym khot shuh ïa phi shakri. Then what are we? Te haba long kumta ngi long aïu pat? As you know, the Old Testament relationship between God and human, God and man, it was servanthood, it was servant and master relationship. Katkum ka jingpynshai jong ka Jutam Barim ïa ka jingïadei jong U Blei bad ma ngi ki briew ka long u kynrad bad ki shakri. As the master, as the servant coming to the Lord, coming to the master, similarly, we are coming to you, Lord God. That was the prayer of the Old Testament. Kum ki shakri ki wan sha u kynrad, ngi wan sha me ko Kynrad. Kane ka long ka jingduwai ha ka Jutam Barim. They were slaves to the master. Bad ki long ki shakri na ka bynta u kynrad. Jesus was the Old Testament God. God was the master and others were servant. Ha ka Jutam Barim, U Trai U Blei u long u kynrad, bad baroh kiwei ki long ki shakri. But when Jesus revealed, Hynrei naduh ka por U Jisu u la pynïathuh ïa lade. When Jesus came, he was telling to us, Bad haba U Jisu u la wan long doh long snam ha kane ka pyrthei. "I do not call you servants any longer." Bad U Jisu u sdang ban ong, ngam khot shuh ïa phi ki shakri. Your position is changed. Bad ka jinglong jong phi, bad ka kyrteng jong phi ka la kylla. From servanthood to the sonship. Na ka jinglong shakri sha ka jinglong u khun. From the servanthood to the sonship. Na ka jinglong shakri sha ka jinglong khun. That's a shift we are expecting today morning. Kane ka long ka jingkylla kaba ngi kmie lynti ruh ha kane ka step na phi iwei pa iwei, na ngi ruh. Jesus was not come to make you servants any longer. U Jisu um shym la wan sha kane ka pyrthei ban pynlong ïa phi shakri. But to make you sons. Hynrei pynlong ïa phi ki khun ba shisha. We are the sons, that's why we have a father. Ngi long ki khun, te na kata ka daw ngi don uwei u pa. Oh, hallelujah. There is a huge difference between servanthood and sonship. Te namar kata ngi don ka jingïapher shibun na ka jinglong shakri sha ka jinglong khun. Servant is servant to the house. U shakri all the time. U long u shakri, u long u shakri suda na ka bynta ka ïing barabor. But son is above the servants. Hynrei u khun u long halor ki shakri. Servant will be always asking for the salary. Ki shakri ki pan shi pan barabor na ka bynta ka bainong. Hallelujah. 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 But son is waiting for the inheritance. Hynrei u khun pat te u ap na ka bynta ka jingïop pateng. Hallelujah. Hallelujah. What do you want today? Phi kwah aïu, bainong ne jingïop pateng? Are you satisfied with the servant's salary, or you want to get into the father's inheritance? Hato phi sngewhun da kita ki bainong jong ki shakri, ne phi kwah ne em ban ïoh ïa ka jingïop pateng kaba dei hok jong ngi? You can be in the kingdom of God as a servant, at the same time you can be the kingdom of God as a sons of the living Father. Phi lah ban don ha ka hima U Blei kum shakri, ne phi lah kwah ban long u khun ha ka hima jong U Blei. Is an younger brother also. Nga lah ban ong ïa phi, kam shai, u don uwei u hynmen bad u don uwei u para. Both are in the house only. Baroh arngut ki don ha kajuh ka ïing. Younger and elder is at the house only. U hynmen bad u para, baroh arngut ki don lang ha kajuh ka ïing. But an elder one is living like a servant. Hynrei u hynmen pat u im kum u shakri. He is asking to the father, U kylli ïa u pa, u kren ha u pa. You did not give anything to me to enjoy or celebrate with my friends. Rejoice. Phim shym la ai ei ei ïa nga ban leh kmen bad ki paralok jong nga haduh mynta. Younger and elder. U para bad u hynmen. Both lives under one shelter. Baroh arngut ki im ha kajuh ka ïing, hapoh kajuh ka ïing. But two mentality. Hynrei don ar jait ki rukom peit. Elder is always fight with the younger. Bad u hynmen u ïa kajia barabor bad u para. One is grace and another one is law. Uwei u long ka jingaiei bad uwei pat u long ka aiñ. One is servant, other one is son. Uwei u long shakri bad uwei pat u long u khun. Where are you today? Phi don hangno mynta? Are you the son or are you the servant? Hato phi long u khun ne phi long shakri? John chapter 15:15 says, Ha Gospel jong u Ïoannis 15:15 ka ong, I will no longer call you servants. Ngam khot shuh ïa phi ki shakri. I will no longer call you servants. Ngam khot shuh ïa phi shakri. You are no longer servants. Phim long shuh shakri. Hallelujah. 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 Louder, everybody say hallelujah. Hallelujah. Turn to your neighbor and greet each other and say, you are no longer servants. Bad phai sha ki hynmen ki para bad ai khublei bad ong kumne, ngam khot shuh ïa phi shakri. You are no longer servants. Phim long shuh shakri. Ong, phai sha ki hynmen ki para. Phai, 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 phai. Greet each other and say, ai khublei, ai khublei, ai khublei, baroh, baroh, baroh. Ai khublei ki hynmen ki para. Bad ong, phim long shuh shakri. Ong, baroh, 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 baroh. Phim long shuh shakri. Hallelujah. No longer servants. Phim long shuh shakri. We are no longer servants. Phim long shuh shakri. Hallelujah. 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 Because the servant does not know what the master is doing. Namar ba u shakri um tip ïa kaba u kynrad u leh. But I have called you friends. Hynrei nga khot ïa phi ki lok. I have called you friends. Jesus saying, I am calling you as friends. U Jisu u ong ïa ngi, ngan khot ïa phi ki lok. Because I have made you to know everything that I have heard from the Father. Namar nga la ïathuh lut ha phi kat kaba nga la ïohsngew na u Pa jong nga. I have made known you everything. Nga la ïathuh lut ha phi. Yeah, I have made known to you everything that I have heard from the Father. Nga la ïathuh lut ha phi kat kaba nga la ïohsngew na u Pa jong nga. You have heard everything. Ngi la ïohsngew nadong shadong. What did you hear? Kaei kaba phi la ïohsngew? The heavenly secret. Phi la ïohsngew ïa ka jingmaïa jong ka bneng. Listen very carefully. Listen very carefully. Sngap bha. This is very, very important topic. Sngap bha, kane ka long ka. I need your full attention to it. Tang kaba kongsan, baroh phi dei ban sngap. Ngim dei shuh shakri. Answer is there, because I have made known you everything that I have heard from my Father. Ka jubab ka long kane, balei ngim long shuh shakri? Namar nga la ïathuh lut ha phi kat kaba nga la ïohsngew na u Pa jong nga. I have told you everything that I heard from my Father. Ïa kaba nga la ïohsngew na u Pa. I have heard something. Nga la ïohsngew ei ei. That I told you already. Nga la ïathuh ïa kaba nga la ïohsngew, nga ïathuh ha phi. That will make the difference. Kata ka jingïohsngew ka wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim jong ngi. I'll tell you like this. I have heard something. Nga la ïohsngew ei ei. That I told you. Bad nga la ïathuh ïa phi. Listen very carefully. Sngap. Listen very carefully. Sngap. I have heard something. Nga la ïohsngew ei ei. I have told you this. Bad nga la ïathuh ha phi ïa kane mynta. That will take you from servanthood to the sonship. Kata kaba nga la ïathuh ha phi kan ïalam ïa phi na ka jinglong shakri sha ka jinglong pyndap. Jinglong khun. Na ka jinglong shakri sha ka jinglong khun. Ki dang I have heard something. U la ïohsngew ei ei na u Savio. I have heard something. U la ïohsngew ei ei na u Savio. Ngam tip kaei kaba ki dang ïakren. Hallelujah. Only I know what I hear. Tang brother u tip kaei kaba u Savio u la ïathuh ha u. You guys don't know. Phi phim pat tip. Even sisters don't know. Ki sister kim tip. If I'm not telling, lada um ïathuh ha ngi mynta, you will never know this. Phim pat lah ban tip kaei kaba u Savio. It will remain a secret for forever. Kan sa kut kum ka jingïakren para ma ki junom. This is between us, okay? This is between us. Kin ym ïathuh shuh ïa ngi. Imat. They are trying to hear it, but they cannot. Ki la pyrshang ban sngap, hynrei kim pat lah. It's between us. Kane ka long tang hapdeng jong ki ar. No one knows this. Ym don mano mano ba tip ïa kane. This is what Jesus is trying to say. Kane ka long u Jisu ruh u hikai ïa ngi mynta. Acha, Jesus is trying to say, I have heard something from the Father. Bad u Jisu mut ban ong, nga la ïohsngew ei ei na u Pa. From that I'm telling you, na kaba ïohsngew nga ong ha phi, you are no longer servants. Phim dei shuh shakri. Phim long shuh shakri. Then now you can imagine phim long shuh shakri. What Jesus had heard from the Father. Phi lah ban mutdur mynta kaei kaba u Jisu u la ïohsngew na u Pa. He is giving the clue. U Jisu u dang ai ha ngi. Jesus is giving the clue. U Jisu u dang ai ha ngi ïa ka sabut. Not telling directly what he has heard. Um shym la ong ha ngi ïa kaba u la ïohsngew beit. But you can imagine. Hynrei phi lah ban mutdur. Something he had heard it from the Father. U la ïohsngew ei ei na u Pa. Then Jesus says, Te u Jisu u ong, you are no longer servants. Phim dei shuh shakri. Then tell me, what did Jesus hear from the Father? Te phi lah ban ong, kaei kaba u Jisu u la ïohsngew na u Pa? Phi lah ban mutdur. Kaei kaba u Jisu u la ïohsngew na u Pa? Now you say now. Phi ong, ma phi. How many thousands of people are here? Come on, everybody say now. Don bun ki hajar ngut hangne. Mynta. Ïathuh ha ngi, kaei kaba u Jisu, phi lah ban mutdur. Tell me, what did Jesus hear from the Father? What did he hear? Kaei kaba u la ïohsngew? Mutdur ma phi. Don jabi ne em? Sisters will tell us. Ah, hallelujah. Sister is telling this. Hallelujah. Sister la ïathuh mynta. You know what? What? Kaei kaba u la ïohsngew na u Pa? You know what Jesus heard from the Father? Kaei kaba u Jisu u la ïohsngew na u Pa? They are my sons. Kito ki long ki khun jong nga. Hallelujah. Hallelujah. They are my sons and daughters. Kine baroh ki long ki khun jong nga. Ki khun shynrang bad ki khun kynthei. Let me put it in a different way. Ngan sa batai kam, ngan sa pyrshang ban pynshai. Servants are always obedient. Ki shakri ki long kiba kohnguh barabor. Obedient to the masters. Bad ki kohnguh tang ïa u kynrad. Whatever the master say, the servants, they obey it. Kat kaba u kynrad u ong, ki shakri ki kohnguh. They'll do everything for the master. Ki leh nadong shadong na ka bynta u kynrad. So it's command oriented. Bad kane ka long kaba pynshong nongrim halor ka hukum. Ïa kaba u kynrad u hukum, ki shakri ki leh. Now Jesus is telling, I no longer call you servants. Mynta u Jisu u ong, ngan ym khot shuh ïa phi ki shakri. Because I have heard everything from the Father and I told you that. Namar nga ïathuh lut ha phi ïa kaba nga ïohsngew na u Pa jong nga. Now I call you friends. Mynta nga khot ïa phi ki paralok. That means the relationship has changed. Kata ka mut ïa ka jingïadei kaba don mynshuwa ka la kylla na ka jinglong shakri. Whereas the servants will do everything what the master says. Haba ngi tip ïa ki shakri kin leh na dong sha dong ïa kaba ki kynrad ki la hukum. Whereas friends Hynrei ki paralok, or sons, ki khun, they know what is the heart of the father. Ki tip lut kaei ka jingmut, kaei ka dohnud jong u pa. Before the father says, they will do everything for him. Shuwa u pa u ong ei ei, kin leh lut na dong sha dong, namar ki don ka jingïadei bad ka dohnud jong u pa. That's why Jesus has brought us into that relationship. Te na kata ka daw, u Jisu u wan ïalam ïa ngi baroh sha kane ka jingïadei kaba ngi khot u khun bad u pa ne lok paralok. Ki jingïadei paralok. Before John 15:15, Ha ngi ïohsngew ha ka gospel jong u Ïoannis 15:15.